parlok nang ban kham suk ngi khle jing bam lupa na yeng ngi khwai do ata ngi khle lang batini ki biscuit une ude bounce biscuit ubangi thit na dukan shpho tengka sisong ngi khle hang ne ar song ki biscuit ngi khle khambun mentar sngi namar ngi khwai lang ar ngot bat i parlok na poram rai ngi khle rubat kini ki cake ar song kini basan tengka we ngim da khle bun jaj ngi khle tang kini hi mentangin kumne lap yang in the no sodo ata ngi khle tang kumne hi parlok mentangin poi no shawa
này điện măng măng từ từ này thì cũng bao cái mình thành thì mày đã từ từ Jepang